Nagabenta ke khobor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublai yang baru kini kilong ki khabar bang taksi. Kat kum ki khabar balayo lum layat hu ka sarkar India, ka sarkar Manipur, bat ka United Liberation Front UNLF ka sengking atiar ka barimtam ha Manipur. Kilaya soy ya ka soskula jinsuk peace agreement hapo ka nongba New Delhi ha kasni balang. Lasyang ia ka UNLF haus nyam khat kendai rubusau bat kalatrikam hapo ka Shabar bat upun usam jongkari India. Ia katai ka soskular lasoi hapdeng ka sarkar India ki he na ka sarkar Manipur bat kinomi khmat kaseng UNLF. Haba kentho halor katai ka soskular Menteri Kakam tenat poyeng ka sarkar priang Amit Shah ula ong ba katai ka soskular kalong maujam bakongsan ula ongru ba kalong ka senjam ban penurlong ia kajing angnut jong menteri rang badu Narendra Modi na ka benta ban wanra ia karoi ka ba khambha na ka benta ki samla na ka than shatei lamingi shushu ula ong ba updiang subha ia ka UNLF syaka rengksan jong ka jinsen syar pajba bat ulakit bokit ruang ru ia ka jingyat jong ki hak ka lenti jong ka jisok